Nakajingpaw perthailing ba ka Right to Information RTI baka Khasi Hills Autonomous District Council ka pentrai kam hadu laipusan tali ki Khyrdop Khrong Khajna kalapun long yo ba Tony Winston Lingdo u executive member katanat trade ban ai ki jing Pynshai halor kani Habakran sikilat pathai kubur haka nok pais ni jongka artarik unai lur araja arpusan uba Tony ulaong baka district council hadu menta ka don arpo hundredli ki Khyrdop Khrong Khajna bakan thop shipotali jongka trade khan rutli pat jongka revenue bana pedang kini ki batrai kam ki don tang kumba shipotali ai kata lightly jongka trade bat hinyotli pat jongka revenue kadba ki wei pat ki dei ki bam trai kam namar ki dang don haka jing bishar ka yeng kasari nolor ki wei pat ki daw Nolor kata ong bagajing pau haka RTI badon lai pusan teli ki Khyrdop ka long ka babakla namar ki pan tang ya ka jing don jong ki Khyrdop henrai ya katnu teli ki batrai kam ti lingba ka tu ki RTI ki bagila file da ki tu ki kenhon dengan syukwa ban pentip ni ya ka ba mentahi hadu mentangi na kaliang ka jongi ni don kumba khanriu teli ki gates na ka revenue Shipotali ki gates na ka trade department ti nginya kereng lingkong swai ka trade mo kini ki shipotali ki gates ki badon hapo ka trade department ti na kini ki shipotali tang sautali ki bangin nang yo pan pentri kam hadu menta ndai ki wei ki nila kadon ki badon case ki don ki ba la kham da ka district administration but ki don ru ki wei pade ki bangila khangin na po ka department ki jongi na mar bangi smutu kam don kam yangi banbu itu ki gates hakitu ki jaka hakitu ki shnong di kendiat ngachu Pynshai pi ha bai dei bat ka trade department ini ki shipotali ki gates ki don kum hapo maurung keneng hapo beltuli ha dihar maulendep siang yam tinang tu yang kuli borsora bagli bat Atiar berintah dina kini ki gates pada ka maurung keneng hapo mau khanu ka don kies tingin la pe keren tu nam don hapo apeng ka jing ya kies kabel toli ngila khang ka gate hapo dihar kumba pilai ka district administration kalawan ban khang ti hadu menta ngipat yo ban pli ka tu ka gate ti ngindang ya persyang hi ban ya keren bat ki bor sarkar kumno ngin yele kini ka gate namar ban ngidon kam ban yo ke NOC haka maulendap du ka kani ka gate du temporary ngila clear ngila khang menta siang ru ngila khang ka gate ti kaba yat menta hapo boy nakaliang jong ka trade department ka don tang hantai po yam hapo industrial estate kata kadai na ka trade ti hapo iyong kulir ngina khang habor soraru kadang yat ka bagliru ka kila khang ni ka giat bat hapo Atiar bari ti baro ki giat skiban nakini ki spotli ki bedai bat ka trade lightly ki long operational ti nakini ki lightly ki balong operational kumbala ong iphi mantan ka wei de po Atiar bari ka wei de po borsora bat ka wei de po yam de po industrial estate ka wei de bat ka trade department ti kumba pla i ni ki RTI ki bala file man nakani ka ni i haki jing Pynshai ki ong ba ki don du lai pusan teli ti ka forest gate ngim keren menta ti kini ki gates ki bangi ko apa ne keren menta ka de betik tang ka jing pet ke jonga ka wei de bat jongka revenue bat jongka trade department nakaliang jongka revenue ngidon khanriu teli ki toll gate ki badon haka list nakini ki khanriu teli ki toll gates ki bangi ngidon ke ba pentri kam menta ka datang nyau teli kemot nyau teli ki belum operational di kini ki belum operational jongka revenue department ka don hapo majai ka wei ti nang tu pade ka don hapo yam industrial estate kani ka dei ka naka revenue department ti hapo ribhoi ko mon Pynshai phi baro khoi hadu menta nakaliang jong district council kadon artli ki gates ke belong operational hapo ribhoi district ke belong operational kadon sakawi po borsora ke beri ka revenue nang tu kadon hapo Cheragau bat kadon hapo Atiar bari hapo nang te hapo nong stoin bas Khasi Hills ti kini ki gates ki belong operational nakaliang jong ka revenue hendrai nakaliang ka jong hiru ngidang don hi gates ki bangimut ban initiate nani ban pentrai kam tang pade ngi haban up ya ka jing patha jong ka kut namar ba kidon ki gates ki ba don hapren ka kut case kumong ong mane na po ka trade department ka mau khanu don ka wei ka badon hapo ka kut case ti ka don san hapo ka revenue department ru ka badon hapo ka kut case ka ta ka dei hapo mau korbat ka wei bat hapo narbong ti yakini ki gates ngi dang up ya ka jing Pynshai na kaliang jong uloyo jongi kumnu ngila ban le akabi dei bat
ladang ila ningimla ban peniat ikini ki gates nang ni syakmat hendrai habang ong kumta kidang don pada nakaliang kajungi nakaliang ko office bangidang ya wat benya kidon kinu ki gates ki bangila ban peli nang ni syakmat ti kawai ka ba nga syukwa ban Pynshai ni ka Shillong Mail ba nakaliang kajungi district council kumpala pa hak ki RTI ki ba fair bangi operate hadu lai pesan Tylli ki gates kalong ka ba bakla nama katu ka RTI ka pan be ya ka list ki officers jungi hang ni po district council ki ai be ya ka list kat kum ka jing pan jong ka RTI hendai lengba ka tu ka RTI ki klempan kat no Tylli ki belum operational bat kat no Tylli ki belum operational ti nakaliang ka junga nga syukwa ban Pynshai kata ba hadu mentahi ki gates ki belum operational ki long tang kum ba khatway Tylli hapo ka khatway Tylli ti habai di bakani ka dor pada ki hato ka don kanu no bala fix ta ka office ne ka lia hi de kita ki ba fill out terus ne kador kadai ba fix na po office kumba pila kini ki lat pathai ko bon mukum ka gate dihar kumba chu ai nuksa kilet ka administration ka khang andrei ya ka work order kadai ka ba ka bangila ai na ka office itu ki brio ki bagi ba up tu hak ka gate ru kadai ka ba ngila ai da ka work order ka ba paka ya ki but ki receipt su ki ba paka but kitu ki nong Khrong ru ngila ai jing batha ba kin deng da ki IDs ti barok khot ki labiang barok khot ki gates ki bangi ni persang ban penyang hakini benai bla adab kedai bit bagi ai da ka work order ka bapaka plus but ki receipts ki ba la print but ki ba Khrong ru ki don la ka jong ka ID ti kumba chu ong no kim dei ki bangi shupha Khrong bai kum to ka dor ka bangi bu hang tu ru ka dei bla batha na ko office ban bu itu ki dor kumban chu karan no ka nakaliang jong ka trade department ka bangi check ikini ki gates ki ba ong ki non tribal gates ki tu ka gates ka dei ba check ya ki trading license ki don trading license ne am ban rung shani ban le khai shani but kini ki toll gates pada ki bangi bu hal ba ka revenue department ka dei ba ngin Khrong Khajna ka bai dei ba ki mar ki ba ki ban ra na baro arliang na baro ki habang ong baro arliang ka mot na state but na bahar jong ka state ru ki mar ki ngin bu ban ra la bandai ki non tribals but la bandai ki locals ru ki ba don hapeng ka jing khai haka jing ya lenti ka jong ki ka jing khai ka pateng ka jong ki ti kita ki dei ki instructions ki bangi la ai na kaliang jong ka office ki don lai banta ki gates ka wei ka dei ka gates jong ka hima ka district council kam don bentai ka le bet hi da ka hima ka permission ru ka le ka hima ka work order ru ka ai na kaliang jong ka hima ti kidon ki forest gate kum ba pilatip ba na ru bangi wan shimti mangi na kaliang jong ka forest ngina penya ya ka department wise ti na kaliang jong ka trade pat ka revenue pate long ngihap ban ai ya ki shakilesi si na mar bakini gide ki gates ki ba don keleng kari hasil ki jongi ngim don staff hi ban pet kita ki gates ndrei ngila ai da ki instruction ka bobyang ngila ai da jing batha bobyang kawai ka banga shukwa ban thu ep ki don ki jing kan tho ru ba don ki nakaliang jong ka district council ni ka EC ka barim ki don em kita ki ba ni advertise ya ki ni ni khot tender ki don ki kat tu kat netli ki gates ki bangila initiate da ka application but ni bu ika kitu ki applications ya ka tu ka notice hang te po notice vote song ka district council nila sedang ya kana du ubnai Julai hoi chwa ka tang ila ekren ba ni kwa ban streamline ya kini ka kam pi nga shukwa ban Pynshai pi kampat judan kanu ka sien hang ni po district council bakin khot advertisement nan ta ki gate kadai tang kani ka isi ka patmai ka persang ban streamline ban penbet ka jing rum ram ka bala let na du muswa ngapet habang ngapet iki files don ki gates ki bom jukhat application ru ndai nakaliang ka jungi ngidang persang ban streamline ni kani ka kam ndai ka Shillong no onta ba ki don pade ki brio pade ki basmuthu bakla ye kini ki initiation ke jongi nama ngala ju ong hi barabor ba nangni shakmat kani ka isi ka batmai kan streamline ya kani ka kam kan penbet kani konrum konram ti hapeng ka jing penbet ke jongi konrum konram kan simpor namar ba kam dei ka kam ka pasuk bangin chu wan sendet ban penbet ya ka ka bala kepala kendriang nani kepala bakla baro shikat tu tinggi persang man streamline ni kam bat nadu ubnai June Julai hi ngala initiate ba kandon kwi ka application ka notice banwa apo notice board jong ka district council bat ngila abu ru I kita ka notice board ni ai por shitayo pala dadon kinu ki applicants kila ban apply ling ba ka tu ka notice board tang pada kum bang ong bende ngi patla ban penya ikini ki gate sakhmat namar ba ki ngihap ngidang up ya ka court order ke ai gajing patha jong ka court kumno bangila ban le ngidang don hapeng gajing ya thir bat ki senior council ki jongi ha ka be dei bat ki NOCs ki ban kumba phi tip hi hakini ki snam adap ki bun ki gates kim sha pendek ki ya bet
Nrai kaba phala kalong ba balai nadu bangi simti mangi ke isi nang ni pada syakmat pada kidon ki ding penkiang ne ki jingwo yangi nama ba kum ngipet ni ka statement ka government ka ai ba ki kmit nanti ba ka district council kan wanra hi ni kan libat hi kita ki funding semua ke bede ba ka district council ndai dah kala persyang ni ki isi pada ban wat kita ki funding slimba kini ki gates ni kita kum ka jingkrong khajna ni tai kadai ka state government pada kapa tek lakam yang ni pada kadai ki district administration pada tek lakam yang ni da kapa ka ong bangim la ban set up ki gates hapo ki national highway ki state roads na ni ki PWD roads ti ka wai ka banga syukwa ban ong ba ka district council kam dan la ka jong ka surok Andai ka phala ka long ba baro kata ki yai bet ki kam andai nadu bangi simti mangi ka isi ka batmai sendat ka district administration ka kendit na ka kendit ba ka ban khang ki get sujongi kumo shu ai nuksa pi hapo narbong ngalai de ki jongi khmat ngalet ban inspect kadon ka get revenue bat ka get jong ka non tribal kadon be hapdeng jong ka surok kadai hapdeng kini ki get ki don ka wei syakatai ke wei syaka mon andai ka district administration jong ka ribhoi ka khamdan kanu ka jingli khang ki ki get hapa ngi pet ya ka tu ka get non tribal hapo narbong lelei utu ba simuai tu ka get le usius ka district council tangau arajar arpulai arajar arpusan ukam siwe di kadon sawi ka get revenue narbong pede ka ba kadon haka kes di kata ka dei ke ba penlengo yang ba hato kadon ka jingle Shillong na ka state na ka district administration ba kidon ki get ki ba ka kam shimnalai khang kidon ber ki get pada kum po dihar ke ba watlangi la follow ka norms bangi bu khasan meter na ka surok ngi kham pendik ya ka yang jung ki kali ndai ka tu ki kham hapo molondap kadon chakan riang jung ka surok kilet ban prai ki yang kisam gini kita ibaro khoi di kum kita ki ba ngashu snow lingo kai ba kamla kai ba ka district administration bahkan Shillong pet Shillong ani long bias kai ya ka ba kamon ban likhang ka khang ya ka bomon ban likhang kam khang ti ka khubor ka Kyrwoh ka banga kwa ban ong shai hang ni ka long bet Kumba pila ayo ka list bangala ong menen ka trade na liang jong ka trade department bang ngidon shipoteli ki gates but nakini shipoteli ki gates lightly ki ki bangi pen bagat badang long operational tila da don kinu ki gates apo boy kham tam le ki balong operational klam ka jing tip jong ka district council kal adai bet ka balong bi ai ti kinu ki pat ba ki ba ya kandu jing bat ki gates ki ba Khrong apo ri boy ki banga kham mention hang ni namar apo ri boy na ka trade department ka badang long operational hadu manta ka dai bet kek tang apo umyam ang po industrial estate kata ka na ka trade department na ka revenue department kadon hapo hajan jong ka industrial estate hi kata ro ka po umyam takamut hapo ribhoi district kidon tang artli ki gates ki badang long operational menta but kidang don ki gates su ki ba ni na kaliang jong ka district council ni kwa ban initiate na ni syakmat tang pade ngin ya bet kat kum ka an kat kum ka kendon na marba ke ka bangi kwa ban le nang ni ka dei bangi kwa ban penbahabet bat penjanai ka kam Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya